Mentang ini pej mano na gini ki South League ri ki bani ora ikan 6 ladu jong ka Copa America bat ka Euro Championship ki bani ale kai haka santrik mentau bunai Julai ladangi ken haka tarik jong kari India. Ka jingle kai final ka baning kong ka jingle kai final jong ka Copa America hapadeng ka Argentina persya ka Colombia. Ka Argentina ka balayo benra adu khat sansin ya ka 6 ladu jong ka Copa America. Kat baga Colombia ka yora tang sisin ya ka 6 ladu jong ka Copa America. Haba pai shagini ki artli ki kenhun ka Argentina ka dega kenhun ka badon cingkermen bani ora biang ya ka 6 ladu jong ka Copa America namar ka dega defending champion bad kum juru ka dega kenhun ka balayo banra ya ka 6 ladu jong ka FIFA World Cup husnem arajar RPUR bad ka Argentina ka lala aru bad pelim ya ka Colombia hadu arpen riusin kat baga Colombia ka job tang kendai sin na ki sau peulai teli ki jingre kai international bad ki ya khai tang prasin Henry ka rai bakhadu jong ki neki artli ki kenhun kai kari banlong ka ladu jong ka Copa America mentau senam arajar arpeu sau kadai haga step khat santarik jong mulai Julai haga por san shiteng men step kat kum ka por jong kari India kawai perga jingle kai final kadai ka final jong ka Euro Championship apa deng ka Spain Persia ka England ka Spain kadai kari ka balayo banra adu license ya ka Euro Championship kat ba ka England ka klem pat yora ka 6 ladu watang shisin ru haba phai shagini ki artli ki kenhun haga nega Euro arajar arpeu sau ka Spain ga dega kenhun ka bompat syarem ne yak haj haga nega Euro arajar arpeu sau nakin riu teli ki jingale kai bat kalala aru ban pelim ya ka France ka bade ka runners up aga FIFA World Cup house nam arajar arpeu ar da ar la ka wei haba phai pat sya ka England ka dega wei ka kenhun ka badon jingkermen bani ora ka 6 ladu jong ka Euro Championship haka sin ka baningkong haga bagala yo bandrung final arsin nagi arteli ki Euro Championship kada usnam arajar arpuwei ban mentau usnam arajar arpeu sau haga nega Euro arajar arpeu sau ka England ka klem day ka kenhun ka ba kleinbor kum ka Spain haga baga ya khai arsin haga group stage bat kum juro kala yo bandrung sya ka semi final lengba ka penalty shootout Henry ngimla pat bantip ka ka kenhun ka bani ora ka 6 ladu joga Euro Championship arajar arpeu sau bat karai ka bakhadu kandai ka step perngap jong ka khat santrik umnai Julai haga por khat ar shiteng am